Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Wat lagi bahing hasem gila poi nadu shipho beji menstam ha kerja bu media pa civil hospital Shillong ndai hadu banyat khat ar beji Shiteng sngiru empat sedang melek post mortem ya media jong Phibankyntiew sun ka samla baklat hadin balaja na le ye kani ka jing slam kala bandai baki pulit na mau ngap ki bon kam habrang let se ya ka met jong shinrang o balalap hajan ka met balap ya Phibankyntiew ha kapor khat ar beji Shiteng lawan ki pulit kenthai na sadar police station ban pet benya ek met yap jong Phibankyntiew haswa mene ek post mortem layu I baki bahi hasem kila penyeng lupai kalikit met yap phalau ka civil hospital ban ra bet cha jaka thang jong ka seng khasi marbisu